Kini kalong ka kubor, kabanga kwa banai, hakarukum jong kajing ai jimut. Hakibadai bat kijing ki pai ba persya ya ka sarkar. Bat nga kwa ban sedang da kajing kali. Bat kajing kali kalong bali ba ki jing ki bajai jai. Kilong ki baklan bat ki bala ban penpoy ni syakatong jong kajing jok. Kadau hi kalong bala dengi jet ban penong ye ki je ki bala ban penmi ye ki jing men saw ki jing klumar kanong ka kabu ka bakrao ye ka sarkar ba kan kier na ki jing kit kli ka sarkar kan general comment shikade bala ki je ki kot no tang ha ki jing klumar but on katap no ru ya kimat ki batei bani kren ki batei bani kun ki bakaya sarkar kan hapan juba hakaba ki briu kini kren no ye ki wipat ki benda kum ki jinge ki jing shifting ki jing red sim ki jing penrem ki bami na kini ki jing klumar ha ki jinge ki kumta kanong ka babhashibon laring ipin kina bagi jengki ki bagi pelong persya ka sarkar kinum thau jingklumar namar kanong rukala ka kabu yikiri shim kabu bakin pinmi jingklumar kanaban pinput nam yiki bakhot yiki jengki ngamla ru klem da ai kubli kerpang yiki nongelam jong ka khasi students union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pediang ya ki jing kentho ki jing wodong haki bedi bat kani ki jing ja kablami hakani ka sin ka bakila penong ya ki jing ki wat lada kila penshine du sing baningkong ba ka je ki jing ki kanong ko ba jai jai ya penrem juru ikibriu kibashim kabu ban penmi jingklumar hakani ka jingki but kadauhi ka bapelong bakini ka jingklumar kanmi kadai namar ba ka sarkar kala bakla bat kamshim na penbiang ikibor pahara ki babiang wan hadin bakil tip bagandon kani ka jingki lar ka sarkar kan jin la penbiang ikibor pahara kinong sim kabu kinong yola pan penmi ye kijing klumar aka jiko pon nge pendrem jur ye ki seng kali kamai ki bana asam ki bala pelong ye kijing ki persya ye kijing ja but bakata kijing ki kalong penban kum kijing pen ibor kabam ya hap dor bat kai kabla ja hakani kanong ba kijingi kini kalong ka kubor kabang kwa banai hakani kapor kabamenta